kat ka jinglong lakloi jong iba arden ban pen sistem milade da ka jing sya thangan na ka banta ki khun samla ki khun ki pateng ki longdin jong ka jaj benriu jongi ki bolong kalawei jong kari bat ka jaj benriu jongi kat ka ne ka mensiem ka basngiu khya jong iba arden na ka banta kalawei ka jaj benriu pen ban dang don ki banut ban kren kai penlong kam kai ya ka jing sisya ka bom jubit ban penlong kam kai ko kinong elam jong ka NPP wat ju penlong kam kai ya ka ba omde ban penlong kam kai kham tam haka rensan badon lang bat ki paj ba namar kalong kumba ai nuksa da ka basniu ya upaj ba to elam ya upaj ba haklenti jong ka jing sisya namar la thau ya ubenriu tang haklenti jong ka jing sisya menta tongin ya sakhi ya ka jing penlong kam kai kini kinong elam na ka parti NPP Kublai Sibun sa uba lambor malnyang MLA berem ganong kra ula kenno bahagia ka balakir dara ban syok ya kisha thangan u president ka Voice of the People's Party uba Arden Mela basay moy ubaderu MLA ganong kram kadon ka kamra balasna kerpang bat ubam barok sisngi arja chajingit kemahne u ana hazare habau shajingit u shajingit kum kane gayi ng bastap hanay u president ka BPP shajingit don sa ngawing special room Wana hazari nangay pelang tay tumian siyang tay paplay latulot habay drip. Re BPP pat don in special room ha katakajaka. Kabamot room hang taw special room bam bro sisngay. Ada hap jauh